tongin penkentang ya kani kapor syau blay kaktien ublay kaong ublay ulong umensiam te kadai ya kiba mandi ya u ban mandi haga mensiam bat ha kabashisha ngirwai kejingwai kaba arspa nriu popra arspa nriu popra trai tawan ban kirku yangi dakabor kajing ai kijing kirku komu labba hangi menta to penslei the atrai mentangi kerpan yu labba hangi to ai ngidang am atrai ngidang am barok lang to pentemai barok sautuli kidikot baka karas kajing ruai kab aspa nriu popra Tuai Tuhan pankirku yangi dakabor kajing ai kijing kerku kumulamba hangi men tato penslei te atwai mentangi kerpan yulamba angito ai gidang am atwai gidang am barolam to pentemai try ngisno pambidon hang mi kat bangi tang ya seng la sompan gi patu ya lamru maropang to penkentang te atwai mentangi kerpan yulapa angito ai gidang am atwai gidang am barolam to pentemai try hambi ngi ai ti baro men ban men simpiadem bajling jom bikan yai tu tang habi jesu ishem te atwai mentangi kerpan yulapa angito ai gidang am atwai gidang am barolam to pentemai try to snow jing tu ai jongi dajing i shopping i pai naga ken jing is nei jongi napa jing kerku tu ai te atwai mentangi kerpan yulamba hangito ai gidang am atwai gidang am barolam to pentemai kajing puli nakaktien ublay kalong naga gospel kat kumu Yohanes kalenong kabasan
kedekot kabaar ter tidon ha Jerusalem ke pungsum hajan ke kerdop langbrot ya kabalakot ha ketien Hebrew Bethesda kabadon santli ki baranda hakini laju tiak bon ba ki bapang ki ba matla ki ba deko ki ba pangyap silyang ba ki daya ap ya ka jengki jong kata ka namar u angel habadai u laju lej hiar hakata ka pungsum ban u laju penki ya ka anda kumta jar uba la lej hiar nengkong hadien ke jengki jong kata ka ula yok hiano na kano ru ke jingpang kaba ula judon te ladon hangta uweyu brio uba ladon ke jingpang lai po prasnem ujisu haba ula yoi ya une bautia bat ula tip baula long kumta la slem ukliu mekwa ban kia uta bapang ule tuau ko kenrat ngam don brio uban bo yanga hakata ka pungsum habala pen ki ya ka Henry kadba ngadang wan uwei pat ulalet hiar hasua jonga ujisu uanga toyeng ra yala ka jingtia to yaidro te kumne ro utau breu ulakia bad ulara yala ka jingtia bad ulayai toblay wendisnei ban kirku ya ka puli bersyak skor na kaktien ke jong tong ini pendem haga jing tuai kok pa jongi ubah peneng ngi aingu yame namar ba me medang ri penim yang iwei pa iwei hado kan ikapor bat bela penlaru yang la pedang sibon ki jing ki ding pengkyang ki jing le ki jing kendo ki jing mat ki jing shem ki jongi rei mela Christian bor yang bangin eno syadien ni kita barok bat bangin wan ban kieu kan ke yeng ke kentang ke jong me ban mani ban ya ro ban pendon buram ya me ban ya syakri ya me daga bang ya ruailang ya kini kijing ruai ya ro jong ke seyon ban syashkor ya kijing pulian ke tien ke jong me bangin yo ban ya slok lembat me ha kijing duai bangin ai syaka kam ke jong me bangin syashkor ya ki kam kijing pendap kibiya dai bat ke balang ke jongi bat kerpang bangin yo sngau ya ka kubor ka ba me don ban kren daladi hapdeng jongi da ka jing shisha ka tien ke jong me da ka jing kren ke jong ban sim ba khoj ya ka ba me kren lembau syakri ba tlat u jong me u ba long tang u tendong jing pensawa ngi ai ngo ya me namar ba me melaseng ila ka jong ka balang hang ni bat ke balang ke jong me kalanang yang syaprang nak por syakapor ngi aingo ya me nak banta ke jingtrai ke berat ba jong ki nong syarai bat ka komiti balang bat ki seng barok ki je seng barok ki badana po jongka nadu pastor ki tememesan ki dekat ke komiti balang ki riu dekat bat ki waipat ki dekat jong ke balang
Kerja sang kentai, kerja sang samla, kerja sang kena Sunday school, but paro kid khot jong ka balang. Nakabanta kerja long shituli, kerja long kawai, kerja iet para banget, kerja Krishan ka beratba ika kam ke jong me lemba kerja duai hameu pau trai ke balang, bat kerja ai om tang ika spa nrai ru. Ya ka por, ka bor, ka sap, ka talen, ka jing imparo, jong ki khon ki jong me. Bat ka balang ka jong me hang ni ka long kum ni kumba ka long. Ngiduai, ba me men kerku yaki. Ba me men ai yaki met ki ba koit ba kia. Ka jing start, ka jing champang. Ka men siem jong, ka jing ngaurit. Ka men siem jong ka jing iet, ka nang hem, ka nang pluo, ka ba ki sngi, ka nang wan. Man siem jong kerja long kawai kerja long shitali. Bat ba nom don kanu ru ka kam ka ba me kwa ba ka balang jong me kan tray kan sakut kan sateng. Harai kan ya chaprang da kerja kerku kombangi ila deban ruai menta. Ni IT ya kan ni kerja seng nadu basdang hadu ka ba waino ka jongka. Ha kerja lam ka jong me dalau jong man siem ba khoi. Baki ai baro ki bangi ngila pendap ban ngindang beteng ban pendap kokpa kilong ki ba pen sngau bahaya me kat kum ka mon ke jong me ban kin long ya ki ba me ma kerku kerpang bakan long ke jing pen syaj bor nongkong yau syakri jong me ubayang de ka por na ka banta ka yeng ke sem ke jonga baru na ka banta jongi iwei pa iwei namar ngi im hagan ka perthai ki pilgrim ki batlot ki baswai ki badai ban king ka lieng ka jing im ka jongi hagan ka duriau ba jong ka perthai ka badap tang da ki jing ki phalo tang da ki eryong ki erngit tang da ki jing ki dieng pengkyang ki babon sertap ki jing umat ki khuslai ki jing pang ki jing dok ki jing kerdo ki jing yale ki babon jat kokpa teng teng ngis ngau tlot ngis ngau swai henrei kokpa I king kini ka lieng ke jing im jongi kini ka duriau ba jong kini ka perthai. Da ka bangi ngi pai khmat tang shame. Padai bor ngi ken kok pa. Bangila ban le kumta. Bangila ban poi ka thong. Baka thong ka jongi ka long. Ka jing im ka ba bom ju kut. Toi snei ba me man ker khu ken kok pa. Baki ne ke jing slok kin da kershan bor ngi. Banginang la banang ya banang teng nang ni ba shakman. Ki priu langila bantulot haka do kena ki priu ki baklan haka jing im ke jingen bat ke jing syakri ame isnai ban syak scoring ikok pa na bangi aingo ikerpan ki pani kini baro aka ketang jisu ubalong tribe nong penium jungi amen mentangin yo ban pendap yaki kam jong balang kini ketika hospital Sunday kesengi ke bagerpang ke ba ke assembly kalau penbet ban ken mau kerpang na ke bentaki hospital jong ka TGB assembly hang ni selong ba juwai ru ki para bengi be na do ki khon jong ka balang Presbyterian Mauro ki para bengi ki badan keteng balang se ki balang nadu ki long kme ki long pa ki parlok samla ngi I dan sibon ki samla ki degapor bat ki para jongi bakhamrit ru ki don ru lapun sungtho ingi ba ki bampat long kristan ru ki juwan je seng barobor ngi ai ku blai lang phi baro haga keteng ga ba im ga badan bor ke jong utrai ubau nong pedim jingi Jesus Christ kejing kublai ke bakarpang kalong ya I teman mesan jogi teman mesan FJ Mairop ila pelaj ya kapor ke bakordor jong I banwan banidon rengkat bat ngi kum kabalang bat kham tam ban sam ya ke kubor ke ketien ke jong kublai I teman mesan Iwan lang bat ikong kimi jong ke ye lembat weu khon bakhado jong I ni pediang sobhai piru kong pada pi badu hakini kejing sekri lang kejongi yo play kendiat kejing penitu sepang I teman mesan
Ituman besan FG Mairom ilong urkhot utuman besan jong kabalang Presbyterian Jayau. Pada kejugo por ilong ru urkhot jong ka governing board jong ka hospital Dr. H. Gordon Roberts Hospital. Pada kumudkhot jong ka board ilong ru secretary jong ka centenary jubilee celebration. Kabahag ni kesnem ka hospital Karakie ya kejing dap sispa snem jong ka. Hagajo ko pori teman besan ideiru u treasurer jong ka Bible Society Shillong Auxiliary ni sngo kumen sibon ban yo ye hapring jongi ban ngidwai teman besan ba ublei unlong rengkat bat phi ka khubor ka ba pi pen kre kan long ka bor na ka benta jongi kum ka balang mentangin yo ban pediang no ye kijing ayu perhadian baladep ban pediang ye ki ni gerpad iwe ni girang ba jong kabalang i Mr. S. Thong ni in sobhaban bu akmaru blei kijing duai na kabenta kijing ayu kidi kilong jiben manah kulisbor duai ku pa jongi ba peneng long ma khu ke kerteng ke jong me wan ke hima jong me akhndo ku ba peneng aingu ya me a ublei Namar kijing I kiba krau kijong me yang melapun pau halor kijing im kajongi bat melapun laru yang I kumne habangin mi ne lagi jong kirempe yang kijongi bat wan kiu ban yaro ban penun burom ya kerteng kabron bor kijong me hagi yang kabagentang kabakoi kijong me ablei be aingu ya me jing dorun kat kijong me lagi jong kabalang kijong me nakwe kapor syakwe pan ban melakar kukur hairu yaka kukun rat Hegbun sertap hakajing trei jongka kum kabalang. Ablei be ingi aingu ruyame yakon warra elo jong syakri bakurdol jong me hagne kabalang ngajongi yakaban yate ban yaslok nagaktin kaba im kaba khoi kaba kentang ngajong me hagne kapor nok phai jong nagasngi. Rai be ingi duai ngi kerpat hame isnai elo jong syakri jong me Penkop penslek dalam jong mensem bakho jong me hai yarap ye sentur thule jong u kunra penkho kunra jok nur mensem jong u baro kunra aun ai khubor ngaktin jong me yarap yang iru baro kumne ben yo sngo khubor ngaktin jong me gin yo ban priang hai nur mensem gi jongi kan long ka bor kunra hagajing syakri ga jongi hagajing ga jongi ya me ublei bai em badu bai sisya trai jisu bai kumne hagana kaporu ni wan rai kini kijing ai gabrit nalor ka bamla kar khu kar hai ka jeng em bakan jado ka jongi kun ran ka prathei trai bi kum ka balang ka don ki kam ki bakrau ki bon sertap ban penyad ya ka nawratai snai ablei dan kar khu kun ran ki ti jong ki khon ki jong me habi no ngi ai ka kam ka jong me larit la krau ru kun ran Yei kei baro kidai kijing kerku kijong me. Petiang ablei ni jing khot kerpat ki barit jonga. Damap no ru ki pop kerengkang ki palat kum mesem. Nama kerteng utrai jisu duai pan. Amen. Ngin beteng ban syakri yo blei de berwai lang kijing ruai ke san spa san posau. San spa san posau. Undong penkia bakrau la shem u jisu ubas ngaulem tien pentengen ukren yu nongpang tos ngap kasur ujisu sur batyang jingruai angel kerteng kortam hapertei jingruai bang bompat jusngo jisu ba iye jisu baro nriu tuli kit khot bakakaras ke jingruai ke basan spa san pusau Sur Batyang Jing Wai Angel
Sorbatyang Jing Vai Angel Kertengko Tam Ham Pertei Jing Vai Pa Membantu Snow Jisu Di Jisu Jing Bang Ben Sim Jing Bang Bang Pong Gen Shem Jing God Ru Jisu Jing Shi Tom Per Thầy Haru Kong Gen Her Hager Thành Jisu Sorbatyan Jing Vai Angel Kertengko Tam Ha Pertei Jing Vai Pa Membantu Snow Jisu Ba Di Jisu Mensimbah Ba Jing Pun Kan Siam Haker Thành Yin U Jisu Jing Tung Ba Ka Rut Lo Ken Pran Ken Pran U Jing U Jisu Sorbatyan Jing Vai Angel Kertengko Tam Ha Pertei Jing Vai Pa Membantu Snow Jisu Ba Di Jisu Tuan Kuno Syong Saham Ni Ya Roh Kerteng Jisu Kajing Kot In Kuat Yo Thala Dos Ngam Bat Bat Loi Syau Sorbatyan Jing Vai Angel Kertengko Tam Ha Pertei Jing Vai Pa Membantu Snow Jisu Ba Di Jisu Ondangin Boy Hap Neng Lam Wei Ngin Go Iya U Jisu Sao Dong Ka Ken Ya Ro Ngin Sei Ka Kerteng Yin U Jisu Sorbatyan Jing Vai Angel Kertengko Tam Ha Pertei Jing Vai Pa Membantu Snow Jisu Ba Di Jisu Reverend Lindan Siem, kita membersan, kita khot jengka komiti balang, ki para bengej barok, bat barok ki weipat, kat ki badon hakan dikeje seng. Ngai ngo yau blay, baula penla yanga, bangala, Banjadon rengkat lembat pi hakani ke jeseng ke Bakerpang ke hospital Sonde. Ngai kublai ya ke balang Presbyterian Mauro ke bajukan mau yang borobor hakijing duai ki jongka. Batru ke baju khot yang borobor lakalong haka balang ke jeseng semla ban yo ban yeseng lang lembat pi bat kerpang ban sami ke kubor na ka tien ka jong ublay
Hublai Shibun nakamanta ke jing keren priang bat jing penitu jong pi ke balang lemba jong itu memesan IW Carson no uskat tri ke balang. Hublai unkerku ya pi kum ke balang barok kawai. Namar bagadai ke hospital sondi ke jing ya selok ke banga ngadon ban ai kalong ya ki benta ki bedai siapang ki jingpang bad ki jing penkhia om tang ika met nreiru ika mensiem kaba dau Yesus Christ ubau try nganom pensyai kerpang siapang kani ke hospital sondi ki jing pensyai kin yai rengkat bagi jing keren ke jonga kenang baganom shim ya kapor kabenta jong ke jing selok ke bangadon ban pensyong nong rim na kaktien ke jong ublay kalong naga gospel kat kum Yohanes kalenong kabasan kat khod kabakat nyo ki kentien ki baong kumni henrei u Jisu ulayatu haki ukpa jonga utrei hadu menta ngaru ngatrei ukpa jonga utrei hadu menta ngaru ngatrei ngin perkhat yakani ka khubor hakilai teli ki benta ki ban lengkot ka banengkong ki jing jenjar u Kristan kasam kabalai pusau kad khot kabakat khandai ka ong ki jing jenjar u bahok ki long shibun ngila ban keli ngila long Kristan lapen baptis yangi ngidon ki yeng Kristan ngi syakri yautrai ngiyakid ikikam juga balang ngilong bukinong buat ki jong Yesus Christ henrei dan bon ki jing jenjar ke jing pang kalong ka wei ke jing duk ke jing kerdu ke jing sha leben ke jing sha kren ben ke jing long riu kan thai gop shiliang sem shiliang kejing runar ki khuon ki kti kejing bom yok kam yok jam kejing lot kejing sep ki babon na kabentaban ai ya ke education ke babhatam ya ki khuon ki kti ndala pas myok ki kam ki babit ki babiang bat ki bakum kita ngidai ban snow tho kum ki bangen ba habamangi kum ki pilgrim ngidai banyat pilgrim hang ne perthai nginom la ban la na kijing jenjar ngila persyang ban im hok ban im kijing im ke bahok ke bakhoj ke basisha raya pedang jong kini kidon kijing jenjar bat kane ke sam ke balai pusau ka kren syai kedar ke ong balatiknate bahaba pilong Kristan mud ba nom don jing jenjar syu jenjar mdei tang kawei kilong sibun msimong tang ar tang lai tang sau tang san rei sibun ki jing jenjar ki jong pi bat jonga tang ba kawei ngakwa ban ya thu ba ong iwei ilong kimi bela temen ibom pat long Kristan na kata kapor mentai long Kristan yong heb ngadang kena ata kapor heb ngite ngipet ye pi ki Kristan duk jenjar pang stom tangba kemen ke jing im jong fi mjui don jing khuslai tang ke jing kemen sudah ngia ijau dua bapet ya fi ki Kristan ngiru ngia kwa
banyak long Kristen lem kumbalong mafi. Kata ka ke secret. Ki jing jenjar ubah hok ki long shibon. Kan ka tien ke jong blai kaya tho yangi ba kini ki jing jenjar ki bangi ngia kendo. Ki long ha ke shisha ban pen pau ye ka burom ke jong blai. Ban pengklan ke jinget ke jongi bangi ngindup tip bah preng jong kini ke jing jar kam tam ke jing pang ke sitom ngim long marwei ong nurai sim ngam long marwei ngam long marwei ukular unom ino yang ha ngam long marwei but namar kata ni day ban sngau tho kum ki bangai bangi kum ki Kristen ni day ban pendap ye ki je pet hagan ka perthai kum ki pilgrim da ka bay ya rengkat bat ki jing jenjar ki babon kerpang ki jing pang ki jing sitom kabenta ka baar Kajing sumar ya ki bapang. Kajing sumar ya ki bapang. Lada ngilas ngap ha menne ya katu kabenta bangala puli na ka gospel kat kumu Yohanes kelenong kebesan kat kat kabar hangto layathu yangi badon ke jaka sumar. Kidon ki infrastructure. Ki biadai na kabenta kani ke jaka sumar. Sengap. Ti don ha Jerusalem ke kenong ba ke city. Kapung sum hajan ke kerdop lang brod ya ke balakod agak tien Hebrew Bethesda ke badon santli ki baranda. Don ki hospital ba ay kerteng Bethesda mo. Hakini laju tiap bon ba ki bapang ki ba matla ki badko ki bapang yap silyang ba ki dayaap ya ke jengki jong kata ka kabamot ba ar hajar senem mensyua ladon ki jaka sumarpang kam tam hakane ke juk ke jongi bangi ong ki hospital ki dispensary ki CAC ki PAC bat ki bakum kita ar hajar senem tam mensyua ladon hospital kata ke hospital ke bekerteng ke Bethesda hangta ha Jerusalem ujisu haba udang don hagan ke perthai upendap ika ministry ke jong nalor ki waipat ya ka healing ministry ka ministry jong jing penkhia nganom puli ya ki benta hangnu ki don nrei sepet bahayeng utrai ke ministry jo ki penkhia ke jong u penkhia ki bamatla ki badko ki bakelut ki mi snam ki badon mensim bomman pangyap silyang badkum taterter udang trai kana ke juk ka kam wat habau don syuk kana ke pertai ula kieu no banlet syabneng balau jong kepa tenrai ula ino pat ya ka hukum ka jong bau ong ya ka palang baka ka dei ban beteng ban trai
ya kani ka kam jong ka jing pen khia ka jong ka bat kumta ka balang ru lengba jong ka balang kemi ka jongi hari Wales kala trei ya kani ka kam jong ka jing pen khia hagas nem syajar khandai spa lai pausan ka General Assembly jong ka balang kemi hari Wales kala shim ya ka rai ban pa ya ka commission ka ba kentop ya laingot kid khot u principal D Phillips u Reverend W Davis but Reverend Llewellyn Williams ban wan jurib ya ka jinglong jingman ka jing tray mission hari kasi jantia da ka jing tmu ban pen kre tmai ba pen bhai ka jing tray mission bat japang ka jing penyat ya ka jing sensyar balang ha ka ka ri da ka banta ki por ki bansawan ban Muslim ka balang Presbyterian Wales kala priang ya kani but gi aingo ya ublay ba laseng ya ki hospital hakane ka ri khasi ba jantia jongi nengkong hajayau shilong pada din hajawai kabami nang ta kalong ba laseng yakata kabakiong ka Wales Mission Hospital hadian latip kum ka Kasi Jantia Presbyterian Synod Hospital hadian kata laong ka Kasi Jantia Presbyterian Assembly Hospital bad menta kum ka Dr. Is Gordon Roberts Hospital bad yakane ka hospital last day daw Dr. Is Gordon Roberts yaw bangi ay kerteng menta balapli haka arpusan terik jong bunay leber syajar kandai spa arpuar daw William Maris Governor jong ka Assam but kani ke hospital ke jongi ngimdon por ban ya tulut pin sa yo i ki jing tho ki babon ki ba gin sa release haka souvenir kabangin sa penmi haka laiterik jong ubnai November menta ka snem haka closing ceremony layo sngau menai te memesan sekretari le tho ba ngilayo ya ka celebration lemba ka opening ceremony haka sauterik ubnai November ka snem arpuar hospital haka to ka souvenir pin sa yo i ya kini ki details ki biadai sepangane ka hospital ka jongi Henry lengkot ngakwa ban ong banadu ka basdang badhadu menta kani ke hospital ka ai ke jing syakri ka ba koridor bad ki kamba ka liang ke jing penkhia ya ki bapang ke besitom ka met bad kala long ke jing kerkhu ka ba krau ya ki babon kamtam lelei ya ki ba na ki jakan nong kendong nasor bad na kapsor ru kumju ki bawan ban sumar kani ke hospital kiwan na keleng kari India kentop ya ka Rani of Gwalior but kum si benta ban penyo ikilan ai jing sumar iki badok hakijakan nong kendong laseng dakan ke hospital ya ki Rural Health Center lane kiong ki RHC ki badon menta Southly kawai kalong hamau plang kabaar halaj mau siang kabalai hantai ha sejan nongkrem bat kabasau kadai ha meriau te kababuan hi ki nongtrai ki dai ki nurse ki bla train tenrai ki doktor ki jongi ki la sisien sitayau syakini ki RHC nang tangi donru kani ka school of nursing ya kabaga snem arpuar hang ne jiau la upgrade ya ka kum ka College of Nursing bat menta ngilayo ban penrong ya kinong puli siya ka BSc Nursing nadu ka snem arpuar ka Dr. Norman Tonnell Hospital Jawai ya kani ka hospital laseng haga snem syajar kandai spa katsau daw Reverend E. Williams haka jaka belatip kong ka Mission Compound Jawai but kani ka hospital ka don
hak tu ke jaka ke baki khot lum tarik siar but labu yang mau nongrim jong ke hospital da uji Raja Gopalachari hak senam syajar kendai spak sap kendai hasilong bala pendap bat plie pat yaka hak kendai trik ubnai march syajar kendai spak san pulai da gubernur ke Assam Usri Jairam Das Daulat Trump rengkat kejing Don Lang u Dr. Norman Tonnell kumu kli jongka u Dr. S. Gordon Roberts u Reverend Lee Willin u Dr. Ari Hughes bat ki wai pat bat ki bawan ban syak sumar hangne kilong keleng karikasi bajentia wat nadu haflong ru ki wan ban syak sumar hangne ternai kene ke hospital kalamat ikijing puluk ding haka artadik jong buna yeyong jong senam arjar iwei but kajing lut hak tu kapor kalong kumbalai klur tenrai kabapla kalong ba msim don ki nong pang ni ki nong trei ki bayap namar jong kajing puluk ding but keladon kajing irap nagaliang jo ki bor balang nagji sangkentai bat ki wei pat bat kumta la marot maramot biang yaka bat ngaingu ya ublai ba ngalayolan bandon kumu member jong managing committee laitem hagato ka hospital bat ngayoi ya kajing ya seprang bat kan ni ka hospital kala yang bat kala itenat bat kala ya seprang menta ngidon ru kan ni ka school of nursing ka ba ai jing hikai ki khna ki ba puli ka diploma man ka snem te ka KJP assembly ke jongi ka ba mensuang yong ka KJP synod haba ka yoi ya ka jing trei jong kani ka healing ministry haka kendai turik uklalengkot arajar khatpra kalaikut bandon ka sengi utrai ka bakerpang ka bangi khot ka hospital sondi hapo jong ka KJP assembly barak kawai ha ka sengi utrai ka balai jong ubnai Jun man la kasnem but day na mar ka daw bangi don kani ka hospital sondi man la kasnem te kum to la sengi kini ki artuli ki hospital bat nyaingo ya ublai ba kumbalong ka hospital hajiwai hangni hasilong hajiauru ka hospital ka ba let's say ka lapan khuslai yangi hakitu kipor sanrius nem mensiwa nrai ta kijing duai kijong pi kijing ai kijong pi kijing kershan kijong pi kijing wan jong pi ban sumar ban sya sumar bat kijing pha jong pi ya ki khon kijong pi ban trei kum ki doktor ki nurse bat ki paramedical staff ak hospital bat ki wai pat kala pelong ya kene ke hospital ba kumba POE kala kelabak lebak naka ei kabajulong mensiwa ngiai ngo yau blai ba nakitu ki jingja ki ngam kwa syu banang pungken mau menta ngilala ban siu tulop ya ginong trei palat siklur manubnai bat ngila revise ru ya katulab jong kinong trei nadu ki doktor bat ngila yo ru ban aji rap nakaliang ke hospital yau medical superintendent administrative officer kiba ka assembly ka siu tulab nrei na hospital ngirap katukat ni namar ba kini ki nong trei ki doktor ki nurse ki yo revise pi te kini te ki myo te ngila yarap nakamtaban ai katukat ni yakiru bat ngilayo alat ban siu ki area ki jengki bangange skam kalong ka khubor ka bakmen ye fi ki para banget bat nakani ka balang ke jongpi anget skam bangambakla ngidon ki doktor ki bakrau ki start ki badon ka super speciality
Ba ublay la penyo lemba na CMC Belur lawan ban tray ke hospital. Bat kumta ke hospital ke jongi menta kam dunasyo hakanu kanu kaliang. Ke hospital ke layak syafrang bat ke buram ke jengu kalong yaublay. Habang ong kumta kamut pat bangin sngauhun tang hakane ka bangilong ngilaraki ya ke jingdap sispat snem ke jongka sautarik unda membar arfau arfuar ngilayaru ban plie ya umang nongrim ke jingtai ya ke Dr. is Gordon Memorial Hospital Building Complex haka santarik jong ubnay na bambar arfuar namar ba ngilakmilanti by moderator jong ka President Church of Wales kinyo banwan Henry nakadaw jong kajing bumyo bisa ka jong ki how to ubnay la plieno online hagba bu yang nung mau nong rim bantay ya kanika kompleks nagbanta ban penbahaya ki infrastructure ki machine ki tiar kitar ki don kam jong kanika hospital kat kum ka juk ka babanta ban ka plan ka jong ka ngangej ba phinom sngo tieng habang ong kumta kalong sanpo ar klur tenrei ngimdai ben sngap siap tiang i kata ngile penbait bangin taiswa ar floor menta ke ground ba ke first floor ha ke jinglut ke ba ar pusan klur tenrei ya kita ki badang sa ngin sa peteng ban pendep suki pasuki ban kata kalong ke jing ang not jong ka hospital nakabanta ban kampen bah ya ka hospital bat infrastructure bakin dong tray kiba don hapo jongka ngikot bat kentu ya pi ki para bangaj ha ka balang hang ni ka balang ka balapan pau ya ka jing sirhem ka jongka lembau pastor jong pi kini kinong syarai ke jong pi ban mapiru kid khot jong ka balang ke jeseng kentai ke jeseng samla ke jeseng kena haga ba mapi simet pila ai haga ba krisyan ya ka hospital haga por ka ba baru ha ke jing rakhi ka opening ceremony jong ka ne ke jing dap sispasnem ya kiba ngilakot sengu baru ya pi kala banlong badon kiba miss la don kiba miss kiba klemyo wanam sengu ai sebab men map yangi nrei kiba bon hi kila yo ya kijing khot kijongi sabtarik undabambar arfuar bat bobon pilawan kum kajing sengu buram na kabenta kane kajing kersyan kejong pi bagi jing kerpan red kalong bapinang beteng ban Krisyan lemba kijing duai kiba kamjur ki jong pi bangila ban kot ya katu katong ban pendap baro san mala san po arkror suki pasuki baladang impala ban le mentan rei la kumno nginyo ban sedang no ban pendap yaki ar mala ar pusan klur kijing ai bagi jing Krisyan bagi jing duai ki jong pi ublayun tray ke kamba bangila ban pendap ya kanika hukum ke jong Jesus Christ bangingin tray ke healing ministry kanika hospital kamdai ke jong ikit khot ke governing board kanika hospital kamdai tang jong aus ke tri ke century celebration committee kanika hospital kamdai namar ke balang jiau ke badon marsenda ke dai nam tabaro
Ban ngi baro akit khot jung ka palang hari khasi bat janka ngi dei ki try ki jongka bangi dei ban snow try ya ka ban bangi ngin le ai ka ba bhatam na ka benta jongka baka hospital kala ban tray ka ni ka jing sumari ki bapang ngi don kam ki nong tray ki doktor ki nurse bat ki way pat ki nong tray but kajing kentu kalong sngau ba phi pin pen slur bat kentu ya ki khon ki jong phi ki bau bleu la ai kajing start ki ba hamba maki ki bala depas ki badang puli bat ki bandang puli ma phi ki khon samla ru ong ba ndala dep kajing puli ndaki lawan pai lane ki la tray menta ba ki kinwan ban tray Harvard Hospital. Bad om tang bakin try Harvard Hospital, herai bakin ong namar bagan ega dai ka hospital ka jongi. Compare lada ka jing siu ka long ka baduna kanno ka noro rayu bleu kerku namar nganga try hang ni ong tang kum ki doktor ladi ki nong try kum bagan ega pertai ka ai herai ngilong ki missionary ki ba try ka kam mission ka healing ministry ka jong Jesus Christ ba u bleu kerku kam bon sha ya pi ban ye ka ba ki way pat ki ola ban kerku namar ka tien ka jong blai ko ong wat shiwa ya ka hima ka jong blai badi ka hok ka jongu te ye ki ai baro surplus on ai lang tam happy pensilori ki khon ma phi ki khon samla ong nga ngan let ngan tray signa hospital don kam yakin nong try ki ba IT lot bat men siam ki roi to ki roi ngala IT lot how jisu kin IT lot ban tray na ka benta ke hospital ba ka balai ka long ba ka ni ka jing jaka jing sumari ba pang kanomla ban yang klam ka jing Christian ka jing pi kumbang along yai teng ban Christian na gijing duai but hagijing ai ki jong pi kabanta kabalai ba kabakaddu u doktor u bastatam hilaban kili nga teme mesan u tau doktor u bastatam u doktor bastatam le si hilaban ong undai tu doktor u head doktor jong ka perthai ber ka wei ka UNO jong ka WHO utu head doktor haba ka COVID kawan haga snam arjar khat khandai arfo uda utu doktor bastat tam ngidom klet de ka jing sisya ki parabongai bahaga to ka snam COVID ngidua ngi ong mame walong doktor bastat tam Ajing start hagi doktor jong perthai jong kiri jong kar India jong ka neka karsi jantia jongi bakin yo ai ka jing start ka jong me nak banta bakin syam ka lat ban sumar nak neka jing pang COVID bakin syam yo vaksin ki santis ki bakrau bad bakilaban yo ya kita ki dawai dasien ngi syapte tu ka parum don dawai dasien don vaksin ban ya daru watang ka prevention na ye keren syapang jong ka jing sumar ni aingo ya ublay bau tau doktor bastat ulong ublay ukpa jong i wabneng ula ai jing start but la katu kat ni kila khlat no na ka perthai rai bon ki wai pat kila kod bat ngila yo jing yada kan thup mangaru pastor jongi badon nang ni let's say kam dai syu ka bangi ngi metip barong itip sipangi pastor jongi ke por COVID doktor bastat udai ublay jongi u Jesus Christ bau ni u doktor u bastat udai uta u balong u parlok u basnda jongi udai u parlok ubas ngaulam ya ki breu ki bapang ki basitam udai parlok
Uba jubab ya kijing duai. Udayu parlok. Uba itu ika donot kaman sim jong ketau ka riu kentai. Kabaka kwa banyo ya kijing penkhya nau jisu na kijing pangmis nam ke jongka. Ray namar bakam yolat kaongan tang syua ban kata ika remyang jong ke Jacob ke jong o ke jing pang jonga kan sayo ban khya no kala le kumta ban kala yo khya ba utip ya kata ngidon uneu parlok ubah senda jongi namar kata kum ki banget nginom septieng lada mangi ngidon na preng ki jing pang ki sitom lada ki khon ki ti ki ba yenga sam jongi ki na preng ki jing pang ki jing sitom lada ngi kendo ki jing ki ba bon sertap jong ke jing ke jongi nginom kuslai ngin yai pendap ya ke dia pet ke jongi ngin ya seprang bersekmat tang bangim dai ban paidien ngim dai ban paidien ngim dai ban pai ban kelon sekamon ne ban kelon sekadiang ngim dai ruban sange ngin ya seprang nakabanta ban syakri u ban sno tang hu ban syania tang hu lahap deng jong kijing pang kijing ki bangi kendo henrei ngin ya seprang un betin yangi un yalam yangi na syap kemat un Kristian yangi na syadian un ai bor yangi un nomino yangi tang marwai henrei un Kristian bor yangi ban nganget skem baladang ila ban lek kumta ngin poi se kata ka thong ka bamangi ngi kwa ban yo bakata ka long ka jing im ka bom jukut ublei un ker khu yangi balamba ka ne ka hospital sonde ngila ban pentamai pan ya lagi jong ki jing bot ki jing perkhat ki donut ki men sim ki jongi ban ken mau ba kum ki kristan ki jing jenjar jongi ki long ki babon rei ong kan ga sam la pu sau khat khandai utau balong doktor u bastad u pelait ru na kita baro u pelait ru na kita baro aingo na kamentakan ek hospital sundi kapapen ken mau yangi bangi deban ngau sarong ba mangi kum ke balang ngiyo ban trei da kijing ai men siem jika balang kimi hari wales haga basdang wat hadu mentaru ke balang kimi hari wales kadang Krisyan na kabanta ban yo ban ya ai benta ha ka bangi ngi pen klanya ke hospital baru ya ke college of nursing ngitip batang kendian ngod kit khat ka balang kimi hari wales menta Henry ke bapala ka long bagi pa bon ke pisa nak benta kene ke hospital ke jongi mangi ngila don bon paulak hangni hagari kasi bajantia kam don jinge aya yangi bangi ingin Krisyan bad om tang ban syukrsan Henry ban ra ban upgrade ru ya kene ke hospital hangni hajayau bahkan nang ya seprang bahkan ya daidur ban ya biang jing tau kat kum ke jing ya jing kapor ha ka ba upgrade ru infrastructure but ikinong tray ki ba don ha po jongka kinong tray ki ba IT lot med bat man siem but bangin Krisyan radba ya ka jongka hospital but bangin om ngau syap tieng te saudong ko jenjar to yang ban ya le ngan yang ha pedang ngam tieng ngam babe ka men sim jonga to syo kat bamon utrai la weng ya ka bi kat badon ngintur se ke jing ya le ngintur se ke jing ya le kata ke de balong ka motto ke jongi ha ka ne ka hospital sonde ublai nam ta ka buram ke jongu amen. Nginya duai kokpa jongi ubah peneng ni aingo yame namar kan ka hospital sonde ni duai kerpang nak benta ke Dr. Gordon Roberts Hospital ke Dr.
Tondel Hospital hajuai. Ni aingo namar ke jing kerkhu ki jong me. Ke jialam ke jing telenti ki jong me. Ni IT hakiki ki basbun ki jong me. Bakini ki hospital ke nang yaat seprang. Bad bangi nang la nak bentaban pendon buram ya me. Bad ban pendep ki hukum ki jong me. Bad pen kia ki brieu nak ki jing pang. Bad kam tam ya ki jing pang ki ba ke jam siem. Isnai ba memen kerkhu nak benta jong kane ke sengi ke bakerpang ke bangilayo. Bakum ke KJP Assembly nginang la bantrai ke kam ke jong me. Sya scoring ikok pa na bangi aingo ikerpan ipan ke ketemu Jisu. Amen. Ngin penwai no ya ke jing ya seng ke jongi ngin ruai ke jing ruai ke balai spa nyo poar. Habalawa habdien balakut kene ke jing ruai kerpat i pastor Reverend Lindan Siem sengau haban bo ke jing duai nam taki ai ki ai baro bangla pendep kerpang ya ke jing ya selok ha kakti ke basbon ke jong blai ke jing duai baru win sengau haban pelaj da ke jing kerkhu penwai ngasyam ulok hu Jisu bat mauhi ulong ubab habri utam nakishpeu hajar utiu lili ke pentor hau marwei ngasyam terter ke jing duai ke balai spa nyo puar. Hashem ulong hu Jisu ban mauhi ulong upapam pridam nakishipo hajar utilili kapento aum arweng Hashem uban sayonya jing dong tin jong apa as no sipa aku slai jing yang uai ngabren kasih tombak ropa Sure.
Unos tepat pernah Pampapitang nag-isipo aja Om pinodang lele Om redyang asu Hapangasyan ya Ban montong ngale Tingkat omku Borun ayanga Hapeng kijing yale Ondalakan kajing ne Hangtang hawa bernai Mati jongku Nganyo idasisya Au blebok pau jangi bahabening ngiaingo emeko try bangiyo ban rakhe ya ka hospital Sunday ka digesngi haka bangila ban ken mau bat ka bangila ban bu jing duairu nakabenta ki artli ki hospital ki jangi ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital bat ka Dr. Norman Tunnel Hospital hajayau pada Juwai ringkat kini ki rural health centers ki bangi don ngi kerpat emeko try kan rat men ker khui kini ki shlem ai jing pen khya ki jong ke KGP assembly ke jongi kinangla ban pendep ya kan ka benta ban yarap ki breu bakin yok khya ban ngi duairu na ka benta ki doktor ki nos ki nong tre hang to ki nong penya ya ka hospital lambat ki dekhot jong ka governing board ki balong ki nong kit kiba kit clear na ka benta ka jingya chaprang jo ki atli ki hospital try kerat ngi don kam ke jingarap ke jong me bat ngi so kemen ha bangi osngau na ubreu batip ya ka kam ubalong way ni kinong penya ya ka kam I temen besan FJ Mayrom bai lapan sngau yengi ya ka jingya chaprang jong ka hospital ajayau bari ka jingkermen ka bangi don na ka benta ki sngi ki snem banang wan kerkhui iko try ya ka jing no senyang ka jong I nakabenta ka healing ministry chong kabalang ka jongi bari kiwe pat ki bentaro bai nang la ban peniat chaprang lembat ka jing shakri ka jong I kum utumen basan jong kabalang jayao lembat ka yeng ka sem ka jong I ro kinang la ban roy ban man bha ha ka jing shakri me gi aingo emeko try nakabenta ka ni ka por jong ka jing shakri ka bangilala ban ayame lingba ki jing ruai ki jing duai ki jing pule ki jing ai ki jing ishka kam ge jong me ko try pediang iki ko try namar ngi ai na do ton rai ka men sim ka do not ka jong I yekini barok ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ge jong try bar unong penem jing Jesus Christ ka jing ai ge jong Jesus Christ subo try ka jing ba ka jong blay book pa lemba ka jing selok ka bathyang ka pensat bor ka jong men sim bakhoj kin yai long kin yai sa rangkat lembat ngi lembat ki rew ngai ru ka leng satalak ka ne ka perthai mentabat seduki arta bom jukut ro amen.